Hato ban iya jakari bat ke jaj benriu kadai ke kam reses nega kam ba penyeper jaj benriu. Kami kene ke jingkeli na ki parlok ki babon. Na kadau bangi penmi ya ke video hakaba iba arden ilapin ithu ya de hapo ka assembly bama ide i Kristan. Ki donru ki bakeli kumno mapi ke Kristan pikiran syapang ke politics. Donru ki bakeli balai ba pikirsan ya iba arden. Namar uba arden udai ubriu ubalong resis uba isi ya ki weipat ki jaj benriu. Nakabenta jong pi ki bakeli ngakwa banya tho ya pi. Bakum ka bangan ha ujisu nga iya jakari bat ya ka jaj benriu. Ngakwa ba ki briu ki badon ha po kari. Kin kiu ha ka liang ka akor ka buram ka yo ka kot ka pule puthi bat ba ki briu jongi kin laj na ka jing ka bathala. Balai ngakran syapang ka politics ne syapang u politician. Kadau kolong ba ka politics kala ban penkiu ne ban penhier ya ka bahaga mian jokari. Kum juru ki politician kila ban nang kentiu ne nang penhier susu ya ka yo ka kot jongkari. Dai na kata kadau kum ke Kristan haba mi ki politician ki bayalap syapang ka clean politics ne ka sensyar kadar ka bakhoj ngida terang ban yo ya kita kinong yalam. Kibakum kita namar ngitep. Baga jingkhoj ka yo ban rungkli. Haka jaka ka ba ngijunyaw ba baro sikata ba kadai ka jaka ka ba jaklia. Bad haba don kibakum kita. Mangi kibakwa bat kibatrang. Bakari kan kiu syakman. Ngin kersyan bet ya kibakum kita. Ban iya jakari. Kamdai setia ka kam resis. Kaktiin ublay ka ajing maham yang ngi kibriu kibam. Iya jala ka jong ka kenja. Ladapin pai sya u Timothy kal nong kabalai ket khot kabalai. Kaya thu kum ne. Bahakis ngi ki bakhadu kinmi ki briu ki bom ie jala kenja. Kene ka pen ie syai. Bakaktien ublay ka hikaya ngi. Ban ie jala kari bat jala ka jaj benriu lajong. Susu kaktien ublay ka hikaya ngi ki bangen. Bangimday ban supet kai nes ngap jar. Habangi yo iya ka no ka kam ka bam yaj bet syakman la ka long ha ka liang ka sensyar kadar ne ha ka liang ka imlang ka salang. Ladangin pai sya kitab proverb kal nong ka balai puway ka khot ka ba pra hadu ka ba khandai. Ka hukum yang ngi ki bangen ban keren. Na ka bentai ki briu ki bam la ban keren na ka bentai ala de. Yadaya ka hok jong ki baro ki bam don jingerap. Keren na ka bentai jong ki bat long unong bisyar bahok. Yadaya ka hok jong ki baduk bat ki bakerdu. Kumta ban yeng ban keren ban yadaya ka hok kamday setia ka kam reses. Lada iba aden ne ki way ki nong mikman. Ki keren na ka benta jongi ki pajba. Ki bomla ban keren haka assembly kamday setia ka kam reses. Bat haba ki asaj ban yo jingman toy lang upajba henyo trem. Kamday setia ka ba isi ya ki way pat ki jaj benriu. Kaktiin ublay ka hikaya ngi. Nak gospel Marcos kalanong ka bakhadar ka khot ka balai phuai ban ie ya ki para marjan kumbaya ledi henrei kamut pat bangin ie tang ya ki para marjan bat ban klet no pat ya ki khun ki ksiu lajong kumta ban ie ya ka kenja bat ru ban ya saj ya ka hok chongki kamdai ka kamreses ka ba isi ya ki wei pat ki jaj benriu ngim kersyan ne pen sluri. Ya ka jaj benriu jongi ban long reses ne ban isi ya ki way pat ki jaj benriu. Handai ngi pan slur ya ki parado ki parasnam ban yaj hakalenti ka hok bat ki jing shisha. Bat ru ban iya jala ka kenja bat ban buram ya ki way ru. Namar ka hok ka kentiu ya ka jaj benriu.